Nya sedang no kajing mani jing ya ublay. Ini kelong ka singutrai ke bakar pang ke bakung kabalang. Ngidan pendep ya ka sakramen. Ya ki sakramen ki butrai jing Jesus Christ hi ulabu. Nama step ngeliok pendep ya ka sakramen jong ka jing baptis. Bat kum ni ngidan saudong jing ka mid ke bakentang ke jing khawai. Kejung try ban ken mau ya kejung sya yap kejung try jong yu Jesus Christ man pendem ban sius pa igi beri ki bejot barem ki nokpop ki bag manga bat ki bakum mangi ngap diang sobhai pi ki khot baro sya kejung mani jong yu blai kerpang ya ki khat sanmut ki khot ki bangina sudah diang themai hakani ka kuata ki bai simenta ka sin ka beningkong Ubelai un kerku kerpang yapi, bad yang hilang baro. Kisah benginya ceprang, benginya pai, si ubelai kejeng tuai. Ubelai ubah kupa jongi ubah beneng, ni aingu yang meku try bait, bame penla yangi bangin kiu, hakan ni kaying kabakentang jong me, hakan ni kanop hai sengi. Jonggas ni sengi ke bame malapan kerpang ko trabait bangin i no yaki aka borok bias no bagai jing im ko man kesni hani ke persai bat bangin mani ya me isnai ko try tu pun ku ji kita no dia jing macam berkat ke jongi bangin mani ya me ha ka sim bat ha ka basisha bat ha bangi don saudong joni ka mit ka bakentang ngait ko try lawan dah bapen kre ko try ye gitu no di macam khat ki jongi ngilawan dah bayit yala di ru ko try bayit nama kata ko try tu ker khu ya ni kapur bagi ai bagi pendap kin long ningkong bapen sobha ya me ko try bayit ngi kenya ki bayubi ki bakiu shado khatu di snake ka jong me kin the long ka jing ker khu ka jing penthamai bor yangi kum kiru khot chong ka balang Ipan ikini baro hakakar teng kejung utrai bunong penemba i jongi Jesus Christ. Amen. Nginyarwai kejerwai kabalai spa khandai badhadin kini jerwai i teman pesan bi khongwir in salam yangi hakapuli nak ting kejong belai bar kajing tuai. Jisu melong badap ya perthai melong khambun. Spa khamkor long laka kerteng yaka spa perthai pelun baro kawe ngalayo lang badu blai kejurwai ka balai spa khandai lai spa hinyo hibat yaka berim Jisu melong badap ya berthai melong kambun spa kam korlong laka kerteng ya kaspa berthai pelun barok kawe barok Saudong kelengka perthai sentil saron jeng itenat kapune
kem kerteng chombi habawan nong shun bantun jeng yap hi u kelakau long shu banang les lu me ba pen job me ba pen job ngam don shu tang ban riwai me ba pen job me ba pen job ngam don shu tang ban riwai ngabadong bala penreus pa ngaukoy di blayo lai henen hakaliw long sirkay mentang ayay ri wai shai ay ngam don ay ngam don tang ban ngokat barang im ay ngam don ay ngam don tang ban ngokat barang im. Tua sua bangin lek khmat uble ke jing duai nginya pule ba sya skol katu kene ki bentan ka ketien ke jing uble ue balanget ya ke jing pen bena jing bat hanu la pen pau ya ka sang ti trai na bau mi no hakmat jing u kumu jing thung badang lung kumu the na ka daur khyang don dor lemne jing itna te habang iyo u don kajing babrio bangin ibhayo ulalong balab iben bala kentat de kibrio ubrio kijing sngosi bat ubatep ya ka khuslai bat kum ubaki brio kijibure ya la ka khmat na u la iben yo u te ngem siam la nyeu yo u chisau la ba ikijing khuslai jangi mulakit ikijing sngosi jangi penban nyelenyau ya u bala penmong bala syo da ublai bat bala penjenja henrei la penmong ya u ni nama ki rengkang jongi la penluet ya u namar ki jingle bom hok jongi ka jing pen sitom kala long halor jong u ka jing suk jongi bada ki jing jingam snam jong u la pen khia ini ni baro kum ki langbrat ni la sakma nila phano uwe sila kalenti ti utra ula bu halo jung u ya kejing bom hok jung ibaro la ban benyu pen ban ula pen red ila di ber simla ang ila kesuntur kami khun langbrot pelaya lam sekejing penyap mai kum kan langbrot bas ngap jar hakmat kinang ot snu jongka sisa sim ang ila kesuntur uba haba ulong hakadur ublay sim lai nyeu ya kaban bat ban long marengkat bat ublay nrei ulapen sudah ya lade udah sim ya kadur merau haba ula jalong hakajing sriem kibrio
te habala sem yu hakarukom kum ubrio ula ret ila dia habala jalong uba kongu wat hadu ke jingyap o ke jingyap ke ding pna ken namar kata to pin to ya pen khoi no phi yau tau thiat ubrim ba phinyo along kasil khoi batmai kumba philong ki ba khlem thian namaru ya ukhon langbrat ke jinglat jongi ukres ken la kinyano na kabenta jongi kumta ti to ngenya khawai om da uthiat uberim lemne da uthiat ke jing bisni bat ke jing bomman reda ukpu baklem thiat jong ke jing sngur bat ke jing shisha to blai unisnei ke ban kurkhu ke ni ke ba sha skor bat pule ke klin ke jong ngenya pendam ke jing tuai tingnya tuai atrai ublai bau kupai jongi ubah benang ba khoi long ka kerteng jong me ublai uba song hakaba hajrong tam e ba uba song dap ikabam jukut na bam jukut chabam jukut me long ublai uba hok uba khoi uba shisha uba yai ne ba ubam jukla ublai uba dap da ke jing e ba ke jing isnai ba uba ai ya kita kiba e kiba septi kiba le ikamon ke changme ho melong ubleiru ubakum ka ding ka babam do ya kita kiba le persya me ya kita kiba septing ru ya me ublei ubadap ya gijaka baro ubatep bat ubaya ilet iki e baro bat ubabisar ya kajing perkhat jang ka donut baro uwei pakawei baro ba ublei ubadan bor bat ubala ru halor ki baro ublei ba penia de kumta ya kan ke jing penlong baro ka wei ya ka ba mela thao ha ka bor ha ka jing star ka jing sampang ha ka jing thumu ka mon ka ba khoi ke chong me la ubreo bat ukhon ben reo ula penjat ula pendo ula pensneu ya kan ka perthai haduk kan ne penban kakti badan bor me ko kanda kak sangti kijang bor me kadang ngai bat scam ya kan ko perthai bakan long kumni bakan dang yai sa ru haru kan ko po kum bakalong nakabanta ki khoni ki bamala sius pa ki balong ka benta jong kata ka balang ka balong ka nongri kurem ki chome hakaba men so wan sha ya ka hakoi kasni try ji sube e ublei wat ko pa jam ne ngingu e me ko kenra bi e naman takan ka por bakan dikejong kan kesing ka kentang baka bakodol mala ai ha kan kesing bakum kireut khat jong ka balang bangila banyak kiulang ha kan ka por ka ying ka chong me ba bangin wan cha jan ka khat ka di snai ki chong me ba kum jo ngin wa hajan kan ka mi ka bakentang ya ka balabu e gini ki dak ki sena khmat jong ya ku bat e ka khuri tiba pun kan mau ko kena ya ka jisa si tom ke chong me trabi ukpu ubalong kamet ke chong me ya ubala kedia no ya ka bala pelwet no ngadu ka yeng jong upilat hi disipai ke sempat dagi sabuk la pelwet ya kamet ka bakentang jong ko trai laru no de kamet ke chong me hakka bakasnam ka lejau lapan phong jubor ru e ka kliet ka pans ngat syak ka batat trai bi lapan baru ya me ya ka deng phana ka bakhya naru ka yu jung pilat nang makasnong ki surok jung ka Jerusalem abaka snam ka bakodo jung me ka jau drop si drop ku trai tak hadu banda po haulum Kolkata hang tala penyang keting phana la sanar na ya ki ki kejat kita mela sumbu la peleng khoi ru ya me ko trai kat ni mo mesya namar jongi ma melawan jeng ka perthai banan wa ni ki bre ki bechat ki parem ayungin ong ko trai bi ni ai ngo ya me ko yesu be
Bamedang isnai ke ban ai ngi kan ke por ke bakentang. Bakum ni habangi wan jangan ke jing selok. Ya rap ini bengeni i kumjo. Ya kan ke senam. Ke khuri ke senam. Ya ke bamela play. Ya ke bamela penslay. Nak minta ban sai. Ya ki pop jing bong ko gi jing paro. Ni diwai atra kan ke por. Dak jing isnai gitu. Merang ba umen si makho jome. Toi yet yang ai ba ka ding ke jong umen si makho. Kan penplo kan hangi gitu anu gitu ni penpai lagi khmat bakin jam sim jengi begini i baka ding phna jume kayang ha padeng jengi ha kan kapor trai ya rab i suwa bengin cimentan kan me ke bakan tang itu me ya rab iki kti ke batlap ki jengi iki kti ke batngit ki jengi ka jimot tu berkhat ki jengi ka dono ki jengi kan rabe terus sai ini dekat senam ke jome bahabangi cimentan kan ni kami ke kentang Ninya sengoy ya kajing dan kap kita me. Ninya sengoy ya kabor ke jong me kada be. Kabatun hakimat hakim sim ke jengi. Mereka ni kajing simenta ke jengi. Nda bangin mino anak ni kajing slok ka kentang. Ninong iki bre iki blayo iki jing pun tamai. Yo iki bre iki ban mat ya kajing slok ke jong me. Hoi kan ra be e mi iru. Apreng kajing niwan lagi jong ki jing kit ki bakhyar. Tip ko kan ra be iwei kan ka pola. Oh ngi duai yang ngi badan han ka puat ni ka yi ke jome ngi duai kum ju kon rapi nama ngi tip dan sibon ki pra bangai ki jengi ki bamla ban poi ha kan ka jakar ko bangnya si mentalang ngi kan ni ke jing khoi trai dan apa yang jongki apa yang ke jolong teman ke jing no arta jongki kimla su ban ki ka yi ki jome wala ki don kamen sim ka ki kwa ko rat konta dan apa yang jongki ki bapang ki basitom ki batia haki yi ki sem ki jongki Hakijaka yang kini sumar baro, donap reng jeng kiru. Kiba haban lek, salah ki kam ko kena ki duty ki jeng ki batte ki, bagi haban pendap. Hoi ngitip bagi ken mau, ki kena kapor, kena klimat ka bakentang. Hoi don ru kena dia. Kiba sengu bagi kuak su banuan, sekene ka jenis sendak ki. Ku terai ingin om isura ikini baru akmat ka ker ka jenis nai jeng. To kenelang ki baru, bagi mat hakne kapor. Ya kajing dan kajing be kajing kerku kicome atrai be it sen paru ni ai musim nakam ta ka balang kemudian ki kam babon serta bahkan pintar hona bon ki kam ki buk dei ban pendap ka kam yang commission kalang ka bakhamat e ko trai baka balang kala sim ko be ni duai na makata kan ka poa ki sakri ki bakodor ki jame ki machinery jangi ki machine worker ki jangi ki badan ha ki jakat ri ki keleng ke ri berkapai kan be metip ya kita kisah kisah hangno ke kedan kila ino ki jing sadian ki jing mentoy jangan ke jing kila IT dia wala kila ri bat kila tip bagi ban sya sibon ki jing ki jing ban sya ke sengi ban sya uslap ban sya ke kreat ban sya ke set ban ye kendu sibon ki jing ki jing ma ki jing ki ni ko try malakhat ki ni dan duai kan ke puak kerpang ko tu kan mau lagi jong kisah kita bahangno habi kidan uman sim ko ju ai bor ki un pun ku bor ki makila ban pendep ya kan ban nyalap ya gospel ke cungme ha kanu ke jaka ka bekitan bekita ki bi asngo ya ko khub oleh maka sentur ki jong ki kanam uman sim ko utrai ya ban penuan ni ki men sim ko doa sakati pernah ki cungme ni dua ko try bi kantam di Pakistan di parap ngai ki jungi ki bana keleng ka ri baka perthai ki ba sya sitam nama ki pediang ya me kutra nama ka jingit jengki hame kutra ki liban mat ban ki jing ki jing le ki jing sha le ben ki jing sha pun sitam ki babuan trai ni tuai nama jengki to keneri ki ya ban ai ki ka bo makila ban yeng ban yale persya kunda tak jing ai ki cume hadu ka bakut ki joki kutra sai sen pat kum ka balang ki phai se ban IT ya kan ni ka tayo ka ban wan ha ka bangin sayo ya ka jing thung ya kan ni kasnat thamai ka professional sinat kunda han ka balang ki jongi me i ba ka balang kala pun kre pun sum ho ki jing pun kre baro ki long na kalyang jong ubri kunda be ya sigidan sibon ki benta padang dai benda ni kini baru ngi IT kunda be i ha ka jing yalam jong mun sem ko ba ki ki ngi persang benda ki long ki ba bet ki ba biang ki ba long ka jing ro ban pun kra ka kateng ki chome akum ta ka jingwan yang kasnat kan long ka bor ko i ki jing ka stan ki jongi ba ka burom jome ba ngenang la banang ya cakamat bang sakhi ka gospel tu me ha kan ka ri
maka perteh kumcu trai ayu ngit ong kan ka puah jangan kan ka bangu jengi sengoi kan ka pat jengi mam no ikilat kiding duna barak mesia maka jengi bicong ni dia gini ngi ba itu ayah ka keteng ka pasiang utrai udang pen embe jengi uji sukses mentah pada hal kata amin. Tuhan ni kepol ngi subha bagi yang lang ngi pulih ia ka jing pla ka jing ki apostol ngi pulih rengkat kita hakasla ka ba marshal yang ba jerwai ka benengkong ka jing pla ka jing ki apostol nganget hau blei ukpa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendo bat hau jisu kris ukhon batang marwe jau utrai jongi ubalapun dau mensem bakhut ubalakha nakamari thai soti ubala sha sitom hau pontius pilat lasa narpna yau ulayap balatep yau ulahyar shakiriu yap ulami pat nakibayap hagasngi kabalai ulakiu shabneng baula shong hagakti kamon ublei ukpa badan bor baro nangta unwan ban bishar yakibaim bat kibayap nganget hau mensim bakhut kabalang bakhut shitlup kaperthei kajinges lok kiriu khut kajing map yakipop kajing mi pat jong kamet bat kajing em bom jukut Shuaban ai ki jipin bena ngadan ban kerpat iki try jung kali ML05S 9475 bikin subhaban pin kan ria ya kali jongki ML05S 9475 ki prabangai bi kini kilong ki jingpin bena anam dan jaseng kan thai but English server jong kabalang mentah sengi jaseng samla kapor sanbeji janmit nyinyo nong pulis dang batwai Mr. Arat Bansten nyinyo ka video presentation benain Mr. Benevolent Shulai ha English service pulis bijar por sausteng janmit kan dan ka Holy Communion but celebrant day Reverend SR Dekhar la shai kaski ka hat khandai terik September ki je sengying dong kilong kumni dong mi ngi kan long hyeng Mr. Ribes Dingdo kan toj box east nong kren Mr. WR Kharkongor rang ba balang jungi dong sep ngi kan long hyeng kong 7C Kharkongor kan toj box west nong kren Mr. GB Mukhim rang ba balang jungi dong shatei kan long hyeng Mr. Harold David Pariat kan toj nong ra kli snong nong kren teman pesan ES Hawa arf waiterik September jaseng mit balang kapon rich teng janmit ninyo ka subject pedeng juga kuota ka balang bat ka mission jongka tenat subject ka kamram ka balang ha pedeng ka jing ut bat jing penlong baro pechong norem ha sithi sinong rom glenong wapra khot bar puar nong please dang bat dwai Mr. Wan Lam Jing Shai nong rom nong kren Dr. DC Sanglen Arfu Artrik September jaseng slok kinlong katkom ki program. Arfu Sautrik September sisa jan hapon rich teng jan mit nyinyo ka jingeseng priang yaki officials ki ban wan shaka jaseng thung yaka provisional KJP sinot pedeng. La kerpat iki prabangai banewan khnang sha kani jaseng. Nong pulis dang batwai teman beson ai khat bangar nyinyo eka welcome address Reverend Dr. BL Nongbri. Arpusan trik September ketika singi ublay ke singi thung ya ke profesional KJP sinat pedeng
New Bujim Step, in your Jesseng Kana, and I Bible study, Mrs. T.G. Lingdo. Mrs. T.G. Lingdo. She Pullman, Shitang Step, can take a Jingaseng Tung Yak a professional KJPS Pedeng, KJP Sinot Pedeng, Ha Madan Lumshangai Renja. Chairman but non clear a professional KJ Kasijantia President Sinot Pedeng in Long, Reverend B.B. Lamin, moderator. Non police number Dwai, Reverend Chong Munrai, Ninyoru Kijingruai, Choir, Naka Balang Presbyterian Limekra, but Balang Presbyterian Sado. Shibiji Stengman Sngi, Gande Jeseng Pajba Hamadan Lumshangai. Chairman, Reverend B.B. Lamin, moderator. Non police number Dwai, Reverend J.R. Thaba, Ninyoru Choir, Naka Joka KJP Sinot Mingi, Ninyoru Kijingruai Choir, Naka Balang Presbyterian Pokse, Ninyoru Kijingruai Choir, Naka Provisional KJP Sinot Pedeng Standing Choir. Non keren Reverend V.L. Waya Ranle, na Mizoram Sinot. Riushitang Janmiet, Kanaga Jeseng Pajba Yingmani. Chairman, Moderator, Provisional, KJP Sinot Pedeng. Nong Police Nambat Dwai, Reverend Somnath Upadhaya, na po CHT Sinot, Ninyoru Kijingruai Choir, na Balang Presbyterian Umlengka, but Balang Presbyterian Pernai. Nong keren Reverend H.L. Mirsing. Hagani kasi ublayban wan marga jing tung yaka Provisional KJP Sinot Pedeng, ki Balang Baro Hapo ka Limekra District kin wan Jeseng Langhang ni. Bat la smooth hu ru ba ki don ru ki Balang Hapo ka Presbytery ki ban wan Jeseng Langhang ni ketiga si. Ka Balang ka pen kre bam halam jing Youth Center na ka benta ki officials, ki delegates, ki choir, but ki volunteers. Ka ban kot Syakumba Syajar ngot. Hendrei ngi kirpat iki parabangai. Bakin sngop hak re jing bam sngi. Na ka benta ki parabangai ki ban wan Jeseng Naga District, but na ki we ki Balang ki ban wan Jeseng Lang bat ngi ha ketiga sngi. Ka jing kirpat iki parabangai ha ka Balang la jong. Bakat bala ingin yawan syakani Jeseng dekat kejat. Kenang ban kamla ban ai jaka parking ya ki parabangai ki bawan na ki wei ki Balang. Ya kan ni Jeseng and so I live stream ru but an sepen iru hayang mani. Ini kilong jipna na mataka examination school pen pau. Examination school pen pau kan long ka artrik Oktober por kandai bijimen step. Ki jaka ban pelong ya kini ki examination kin long. Kedan senior po Lamjing Youth Center, intermediate po Hillcrest School, junior po Glaken Academy, primary but infant benta ba po yung mani, cradle roll yung mani. Ki kena school juga Oscar Memorial School, kin long ya school jong ki po Oscar Memorial School. Ki jingkeli na ka benta ki senior rang ba bakin juba na yeng la banyo na superintendent but secretary jong ke school penpau. Ki kena bo kuliah junior department ki bompat yo suggestions na ka scripture examination kin sngop ha bali shim na yeng ba Solomon nong dhar na Limekra district kin wan pelong ye jingjiet khot committee Balang nirang ba Balang ka Balang jingi ka arpo turik November arja arpuar ni kirpa di para bangai bikin bu jingken mau kenang bagani kakam kan ya be ya renti. Kabalang kan pelong Youth Week arajar arfuan adu ka laitrik Oktober adu kendai trik Oktober but ka by registration ka long shispa tengka seneng nam teng bala trei shispa tengka i bom pat trei but ki bom la siru ki la ban penyo so edition Youth Week ye ki form la ban yo and Mr Michael Nongrum and Mr Ebenezer Wanswet Miss Daki Van Betkar Sketri School Penpau Sketri Jiseng Samla Sketri Jiseng Kena but Mr Solomon Dhar Kasngi bakhat du ban penpoi ki form kan ka artrik Oktober por san bejijan met but anamla ban priang hadien kan ka por namarkan shitom ban penbai ki babun ki jingdan kam kabalang kala pen kre ru ki kali ban li oni ki samla ki basa jingai hadien balawai ki jeseng minmit kum tala kerpa ki mi ki pap kin kentu yelaki khon ki bladap khat saus nam sheneng ban penyeso shi Youth Week ka ban long ki jingger ku ki la shai ka sngi ka khat kendai terik September kan don ru keji kai jirwai na gam ta ka Jeseng Kena ka por sau buji janmet ka don ru ni ka jing pen bana ba ka singing music and singing committee kan lum jing aingo hadien balawai
kini jeseng. Ngi sultanat ban pentip bagandan kejigen tiukurim hapadeng Mr. Herman Majau Balang Presbyterian Malki bat Miss Mirakerlin Dingdo kun samla kapalang kini gelong kejing penmna baar bat bakhado. Ini gelong kejing ai bagarpang milayok pedang kini katayo we prabangai lai subhash commission fund arajar tengka fund baduk syajar tengka general fund syajar tengka bat GRTS syajar tengka kumta barok kolong san hajar tengka we prabangai lai subha senyang pediang provisional sinat arajar tengka general fund arajar tengka mission fund arajar tengka bat fund baduk arajar tengka kumta barok kolong prajar tengka we prabangai lai subha umpana mission syajar tengka senyang pediang provisional sinat syajar tengka mission fund syajar san spak tengka general fund syajar tengka bat fund baduk pras spak tengka kumta barok kolong san hajar lai spak tengka koi kolong ye ka ai subhash ke mission fund ke balang prajar tengka we prabangai lai subhash ke general fund ke balang arpo hajar tengka koi kolong ye ka ai donation ke balang arpo hajar tengka kumta nam ta ke jingken mau ye ke jingdap sistem ke jingklat ki mi jong i kumta ki jing ai ki bakerpang barok melayo pediang hagani katayo kilong ndru pun ndru hajar lai spa tengkah ublen kurkui prabangai be e ba ai gini jing ai bakerpang paru i be duai na ke bentak kamjo itu kilong ki jing benar. Ani pon ngin lum no ye kijing aingu badgar badang lum ye kijing aingu ngin yos nguru ye jerwai ke bakerpang na ka khwaya bahadin baldep kejilum jengu baka jerwai jo khwaya gerpat ibn besan WL Lingdo bin duai ban penkentang ya kijing ai jongi syakam ke jong blei.
Tui doi. Bleu pa. Bleu udap da kajing isne. Kumgi khun ke bala suspa ke jongmi. Da ka met ke bala penpret. Ka snam jo ka ding khna kajing isne. Pat kajing ai. Ngau khun jongmi tra jongmi jisu. Aya try kumgi khun ki jongmi ki bajot ki barem. Ayin yo a try. Man simbenta na kamit ka bakantang ka jongmi try. Ki belong ka dak. Jong ka jing i ba ka bakrao ka jongmi. Nang bau khun u jongmi try. Try jongmi jisu. Kerkhui kini ka jing ay ka barit ka jongmi paro. Ay kinlong ka bor. Ialah ka jong ka balang hi kam baro ka badan batnya ia ka. Hoi kerpang traibu. Kanong ka bor ia kata ka stinot ka jongi ka KGP sinot padeng ka bangin sayo. Bandan hagani ka ri ka jongi. Kanong ka bor ia kinong yin Kristan bar ka jikpen priang ka gospel jong ka jeng penin. Siya baro ki jika jong kani ka ri Wadka percaya bara away. Haka keteng Jisu ipan. Amen. Tunggu ka artli ki kam ki ba nalor ka ba sketuri balang la puna ndrei ban kentu ban kerpat ya phi ki para ridukhot jong ka balang ka banungkong ka de ba ka jingjit ya ki dukhot komiti balang ki ba kum ka balang ila wanra sya komiti ridukhot bagila rai ru nadu usnem arja aphuwe tehenre namar ka jingdon jong ko ka pandemic ba ka jing mosuti kana ya ka jing la ba pelong jeseng pat ba kumni
la extend da district ya ka term jong git hodong ti balang sa sisnem kan sakut menta December hajar arhuar kirang ba ke baga district kelapan bet kila bu ya ka arhuturik ibanai November jong newsnem banwan penlong ya ke jingjit rang ba balang haka balang ke jongi bat kumba lang bet da district ke jingjit kalong da ke secret ballot kadan ka koram ka bamud bam marshiteng na kridukhat baro ki badan ka balang ki de ban poi sha kajing jiet lada omla ban poi kumta ka district kanumla ban penlo ya jing jiet khot komiti balang i ka balang ka banang roy ka banang san kadang kam kerhai ki syakri ki banyakit ki banyaba ki banyatenrong ya kam ke jong blei haka balang ke jongi ngai ngo yu blei badum tau sei kerhai ki syakri ki ba ya kit ki bai ba ya kam ke jong blei ki bentar ba pher jong ke jing syakri ke jing kerpat ke banding kong kolong ba pinkan mau ya ni ke sengi arpo turik ubnai November ba penumbu de ki wei ki bai pat ki kam ni program Henry bengin wan renti syakye nga bengentang ke jong blei na ka benta ke jing jiet khot komiti balang jing kerpan ke baan kolong ba phin duai bo blei unte song ke balang ke jing i ke jing long ko wei nama kata kolong betul kam sibone unte song ye ke jimut jemur khat jongi bo blei pen pau hangi ki rangba ke bo blei umon bo blei ula ibet bangin jiet in duai bo blei on pelat nagin no jing snow bre jing start ki bakan bersai ki bakan do andai bangi borok ngin sya alam ha umen sim ba khoj ngin kendo ngin syamlang ko biru khat ha arhu tri ko banai November nginyo i ya ko burom ko jong blei ke bating shan ha ka balang ke jongi kini ko umde ka kam re ka ding Moskwa banyat khu bagata ka long se pang commission feel ha Punjab men Friday ngadang ya phone biang lai khu men Sunday ngasuka ban update men Friday ya phone bat missionary e jongi pasal Kulwan Singh udang sha soman how DC jong Kamuksar district keleng Punjab manta ka don ka jing persang ban pensitom banyi Kristan ban khanglat ya ka jing manibele bat kalong kumta kaleng ha mission ke jong ngiru ki pulet ki wan na kapor Singapore ki keli pasau sibun ki ki keli ki funding agency ki perkhat ki de ki banabar le se ki bawa one tray mission ki ba bay tengka bay pisa na kabanta ka force conversion jing sya kita kim long kumta ni tray mission ya lap ya gospel ki beriu ki pediang ya gospel ten re kadan kumutakal air badan sibol ki khubor ham saya ki badan ling ba jong ka social media bat kumta ngidang kaman bateng ye jing duai ki jongi haki yeng ki sem ki jongi nam ta ki missionary ki ba e jongi bo blei un ai bor ye ki bo blei un ai ki jing slur ye ki bakinya lam ye ki lamrat ki badang lung palat ki badang sulong kestan ke bagi nasional tes ki badan kam sibun ya ban pensan ya ka jinget jongki bat kawan ka ni ka jing kijing tenju langkah padai ka persecution kumbalong mentah te syano ka nyalam namar dan sibun ki baken syatru ya ki sik Punjab ba kin khanglat ya ka jing lap ka gospel tingin duai kerpang ki para bi jongi kembang ji duai barabor min duai kerpang ki milang mission bat kerpang mangka step mangka mit na ka benta ki missionary ki bi jongi bat ki para bi jongi ki badon ha kaling mission ha Punjab banam ta ka jalla Punjab ki we di kaling mission ki we de ki balang ki badon hang tu ka we par ka de se phang ka jing pen khre jong ka balang ban pediang ya ka ji seng thung inauguration ya ka KGP Synod Provisional Synod Pedeng kumba ngeli asngo bala pun bena man ka Sunday
kan long hagan ka tiyo berwan arpu saw barap santrik arpu saw trik ke de ke seng pediang de ke seng duai ki invitees ki buan na unit of fair lem ki officials jong PCI ki lapoi na du sa jan ti kum tagin penlong ye ke seng hang ni hayeng mani ke por jan miet ke seng duai sa jan ke seng ke ba duna briu ba but na daw ngada kerpat juri para bangit bakin subhaban kan mau ya ka absatrik sa jan the village chono di weekend ke pikwa penjat haj jaldi wan phai no jan miet khnang phia ban jeseng pon rusiteng khnang bakan isngai kan hem haba ki wan ki ges ki banawar ka balang ka jongi ki yi ka balang jongi komba ka dei banlong nang ta ka sing utrai ki dang jeseng kum tu ha tai hamadan lum singan bat ha ka pon mit ne hi mani kecing kerpat ban gong kolong nak mentak sajan mensngi kidan sibun kikam kiba ngide ban pendep hangtai hamadan lum singan ha jalam jongka pandal al sitting arrangement committee ke jingkerpat ningkong ye gitu ki bangilabu ai committee fair kum ha ke traffic committee ki ashes committee ki mampadon kam bantrikam sajan bekenya wanlang syamadan ningkerpat ya ki parangba ya ki para samla kat ki bala subha pelat ye kepor jongpi ban wanlang hamadan lum singai nadu kepo khat weje mestep bangin ya tenrong lem menyerap lem ikam baro ki badon hang tai hamadan bad hagno no basya kakam nak bentakan ni ke pengkre ni sotu kapor ka bangi yo kolong ka balungkot bah bad pengkre nak bentaka ka jeseng kani ka jeseng ten rei dak ka je terlang jongi ke jing IT ya kapor ya ka bormet ka jongi ngila mukundep ikam baro hagam ka berhenti tina kata daw kitu ki balajit hi komiti ru ki ba phimnan kam e singi sa jan pinwan lang semadan berki wede ki samla parang ba suba wan lang bagin yo pendep di kam hagapor kababiang nang ta ko wei pat ko long ka jadi bagaji mukre syasngi kumba julong untuk ke district kalak hang jeseng bat ngi sothu ba kidan ki wede ki balang ki ba hang jeseng ki ba kwa banwan syakani ke jeseng thung sinat nata daw ngi haban pelong hamadan la berkat pelong hayeng mani tang ki delkit skilla kumba syahjar lupa tikin chong syais ki baki bregi wan ting balang man se pelong hamadan ti habaki wan baki banabar kumbalong tong presiden jungi ngi khot ki yaki ngi sem te phin pen kre sha ki ngi sem sha sngi jing bam sngi nata i wer dai ki perlok berjor ki bapi kendu hatu jeseng syaki ngi sem ki jong phi ban hasngi utrai nagaleng sekretari belang sabtu benakunta bakan rong ski yeng jong ki paramai ki jongi kini ki yeng ki bakhamtam ki basajan hapok se harenja halum singan ki bakham se jangai teng tu ki pungkre yo kalen ai nama ki brio kin wan jeseng tang sandi ku bahagi ni ki iria ki bajong kapok se harenja halum singan karpa di paramai bakin pungkre tendre ki basabar nang nagi ni ki dong ki babarjan ru kidan ki perlok berjor pilaban khot ki bakin wan sigi yang kisem ku joki pilaban pukre nakabanta ke jingbam sungi ya kiru te jingkerpat kalau baginya trailang met mensim in duaide bau blei on kerhu ya kan ke jing yeseng jong ka provincial senat ka bangin thung menta ya ka full fledged senat usa thung parhubana arhajar arpusau hadin jong ka PCI ngapen kan mauru bakan don ka jeseng duai na ka benta jong kan ni ka jeseng sinat ka ba on long man ka mit la shai ki jeseng duai kan long kat bi jeseng dong ti ka mit siba ar ka mit sngi balang ka mit sipalei hadu mit si thoding ngindan ki jeseng duai na ka benta jong kan ni ka jeseng sinat te kerpa ti prabangit bakin wan nak bentaban bu jendwai ke bagerpang bu belai on dorongkat on kerhu ye cipukre bukrum jeng balang borok nak bentah jong ni ke jeseng ti shwa bagen shashkor ye khubor lingkot nak ti ke jong belai nginyer wai ke jerwai ke ba lais pa iwe ars pa san na ke barim
lais pa iwe ars pa san nakabarim. Haba ka them ka jingyap haba ut bajur ka shlei. Om don o hulum kalbari latap lut da jing shai belai. Lum kalbari ya ki jinjar upen suk. Habakatem kajenya habau bajur kashle om don ohulum kalbari latap loda jeng shai blay lum kalbari yaki jenjaru bensur ya ulum latap nokshisin daul ojeng ditari ti ujano habakasngi kuna janai kalami lum kalbari junom hang takam nichu ngahan parsyate daki kosil las ngauliwai las ngatran ngahan syupet lajau ki umat hakading na becapran lum kalbari upen rengat ki umat. Kerja slok nanti kerja belai, ngelap macam rem nagos naga sithi kerja absal pol, sigi nongrom kalau nong bapan riu, kat kat kebar pulai, ikhtin kiboong, namar kabai nong kapop kalong kerja yap, Henry kerja kerja belai, kalong kerja bam jukut, dau Chris Jisu, ubah utrai jongi. Namar ka bainong ka pop kalong ka jing yap hari ka jing ka jing blay kalong ka jing bam jukut daw Chris Jisu uba utrai jongi ka jing mut jong tin pop ka dei ka jing rengkang ya ka hukum ne ka jing pen khen ya ka hukum ka tin Greek harmartia Tahu ya kajing rengkang hukum, lani dah kawai pakai pareng transgression, lani trespass. Kajing rengkang hukum kamu kajing rengkang hukum kamu belai ulabu, kanu kamu belai ulak hang persya bagin le, dangi le kita kata kedekapok. Baca kini ngi baro ngilas ngau tu bah. Namar gilong ki bangej badi ngej hau Yesus Kristus ubala syayap halor jong keding pna
ban sius pa igi beriu ki bapok ki bakum banga bat ki bakum mengi u John Newton u nong tho jong ketu jerwai ka bangi bang pha barwai Amazing Grace hakasi ajing ai bapla u ongkum ni although my memories is fading I remember two things very clearly. I am a great sinner, and Christ is a great Savior. Ukuran yakani katni benai shwa baun let no anak berthai how December arfitrik juga senam khat praspa hinyo haboladap prapus nem karta ha London. Wong wat la ki memories ki jingkan mau ki nangja Henry yakini ki artli ki tinggalkan mau syai kedar bakata kalong bangalong unong pop ubakrau but bau disukres ulong unong penem ubakrau nganya thu lengkot khendat sepang John Newton lakhai u hak ap satri Julai khanyo spa krapusan ukpa jong u de commander jong kawe kalieng jong kinong khai ka merchant ship ka keme jong u ka keme ka bariu belai ka balahikai u ka tinga jo belai ka bahikai u banduai nadu bunarit hari ka balakhlap no syutrai hakapor budang dondang ka bahnyo snem karta ulayo benchong school tang kumba arsnem baduk pa balong kapten jogane ka jahat khai ulaya lamlang yauni khun mamdan menunuban page yeu bad ulasan kumta ha ka jahat lebuk pa bad buk pa jung ulasong thai u John Newton ulalong unayalam jong kata ka jahat bad ka por jong kathma lakhot yu baun join hakawe ka jahat yapom ni ka lieng yapom jong kahima bilat suki-suki da sutnat yakni akam kumusipai ula ino yaka but ulalong u kapten jong ka we ka jahat ka bakit yagi marau nari Afrika syata bersaing ke basamai ke New World ni kari Amerika hakan lieng kikit kumban rius pangut ki merau man bakikit na Afrika syari Amerika bat long kumba shu bu uwe kentan lorwen makalieng kemde ke bahe ban ngam han rius pangut ki briu hakata kapor bat late yaki da kichin bakin num yesho edat paramaki na bakin num ya penyap paramaki na ne bakin num suicide balun basupang tang malumalaru ki pelat yaki intai kinjri bat ki bread no yaki syaduriau na mario kempang sikiwe yo ba kita ki merau ki yap bat ki ong na pedeng ki khat arngut ki merau lada khan na ki khat anu ki merau tang arngut ki baim kiba poi syatai syari Amerika but ulkum kapten jok tak jahai di breu ba erang udi breu u bamri ban sim ya kejing breu dari ban ai hukum ban bret seduriau ye kinu no pang tang malumala udi breu basir khai udi breu bala klet dut ye kitu baro kiba kemi kelahikai nama dangrit ya kejolong kristan jong u bolong beriau uba erang ti Henry de hakawi ka por ka baw dangwan phai na Amerika sa England da kata ka jahat ka bakit di kimraw ba ke eryong ka bajur kala be hakaduriaw bat kala kenting ya ka ling kum bakenting khun jing la kai ka kala kieu sa ka ling bat ka ling satang ba kan ngam no
Dei hani ka por ong ka khana bu John Newton ula perta. Ko try to isnei yangi ko try to isnei yangi mercy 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 ula perta si perta kumta. But ha kata ka sngi ka bu perta kumta ha pedeng jong ta ka riong. Utho ha ka journal jong ukum ni. This took place on the 10th of March 1748. The 10th of March is a day much to be remembered by me, as I have never allowed it to pass unnoticed since the year 1748. For on that day the Lord came from on high and delivered me out of deep waters. Ula kerpat hau bleh. Bau bleh utrai ulawan na beneng. Bula pelaj u na kita kijing jeliu na kata ke eryong ke bajur kaba lada ong dewi kitin ulde bandu no ke jigim lembat ki wepat ki badon lang ha kata ke jahat Henry ublei ulapan im pelai u bade kata ke jingja kabalapan kela ya ke jigim jong John Newton uangan num klet su ni kasni kas ko tudik ke jong banai match kas nem khanyo spa prabusau baru ong kumni hakawe ni kijing tho jong u. In his journal entry from the day after that storm that changed his life became the inspiration for the best known of his songs, Amazing Grace. Kajing ja kabalaja kasputurik ke jong banai match khanyo spa saupra ka de ka tu ka jingja ka je shem ka ju bu belai ubayo snow ya ke jing dwai ke jong no pop ya ke jing perta ke jong ubriu ublong e ubriu ubalade bandu no ya ke jing pendim ubriu baldan halti shadujok riyakum uta ubriu ukerpat shaublei baru blei ulawan her namneng ban pendim yu ban usngau thu bam dei da ka bor jong u om dei da ka jing la jong namar dani esuk bandang kam baka di ka hok jonga hajin dei badu blei hajin baka jing im jong uyo il de usu il de bulong badai ka bor ka jong blei badai ka jing e ka jong blei ka bala pen im yu kum tawla tho ya ka jing rawai Amazing Grace ka jing ai e ka bo blei usu ai e yangi ka bangi gim don hok ka grace ka jing ai ai ka long thik kum ha por badang kham khna mangi pemilih school ngile examen da yo result ngi pass ngampat tadi saya juga ngampat jo grace mark tadi tang badang ki perlu ki yo grace mark mo pen i ka result ka pass tang ba kita subjek ki yo arpun riu plus sao pass mark ki ham khamen ki tu ban ya tu boyo first position namar bam dei teban pass arpun riu plus sao arpu phala plus ar kita ngi bi arpun dai plus 1 maka pass mark tu long life ho ngiyong ga grace mark kadai tang ka jing isnei jog ni hikai bakim kwa ban phil ban pen sa kelas yo tu student jong ki pen pass kata dia grace dah matai simple ya kah. Tadi kajian dia bau belai pat, kamut bengilayo arfun riau, ne kamut bengiyo arfufran, ne arfun dai zero. Mudah ni air yang kaba ngilale mangi, kadai be kajing le kajong belai, kabau pun pau haka ding pernah, haka jing syak kajong utrai jongi u Yesus Kristus. Belai ba u John don ong. He is the great Savior. Ban perkat ya ka ke bau Jisu ulale. U Jisu dia umdai bansha. Umdai bansha. Bau syaitan upun kan mau yu. Hakiper get semni. Wa mensha nam takini. Mensha nam takini kinong pop. Mensha itu ki prek ki ban samleng ba ki khti je me ki jat jong me. Mensha ban prung da ka pan sngat sha ika khli jong me. Mensyak ban sempat hadap bakana jot jan kemet nah bela jini berupa memut kini kala memut umur kini nget je me
Wat lagi iki kamba ke jong me. Wat malapan em ki bayap, malapan yat ki badoko, malapan pek manla, melabe ki kesu, tabakini ki seperta sanar fnai me, menyap nam ta jong ki. Usaitan bali shipor hakari khlau, uwan biang ke peget semeni. Tiu Jisu duai. Kasep bas nam kalau tuj. Hadok anu ubriu un jenjar un ling a bagan tuj kasep kum kasnam. Hadok anu. U Jisu tu latip lupa. Uduai hakatu kamir lasai, tang lasai. Ulai I lupa ya kapasa syak ban sa prung juba yak sendrong ka jungu. Ulai I lupa ya gitu ki sieng ki bala benep ki ban sa kebong ya kabet jungu. Syadu sa sieng ya ka snang ban plain na kabet jungu. Ya ka jing pang ka jing terha ka melak batai ya ki prek ki bedung ulai I lupa. Modul pramuit la damanga pingitip lupa ba jing salat khok ting joble sapang ka dujok. Kading ka bam julip kabalapan me bar kabamlip kantang ngin kwa ban yap no ngin kwa ban dukut men sen bang ngim la macha bang ngim yap kading ka bakalang kading ka bathang da pitip bakal ti pikan poi sata piru pendoi kasep kan mi de kasnam pir posna buk de kasnam ban perkhat lupa ya ka jing hei jong dujok ya ka bala maha mutin cople uji su tip lupa te batang la syai te un sya ini ke uduai kasem basnam katuj nakasilang mat ka jong ria ngu uni hun ba i jong ble u ba ka mensim jong kolong mu pau ba beneng namo di pusan u ba ar jong katuniti uni tu duai om ya kamon om ko pa lada himon of hipa long pa pelat ngo sepa kini khuri nanga andrai om ya kamon jong apa ya kamon jong pingan le u duai kumta badu ble us ngapjar la kemi u balang tahu dan kalenti Syah kading panah. He is a great savior. Bandun pau ia kajing it kajung. Ia kajing isnei kajung. Ia kajing jung. Iki beriu ki bajat ki barem ki bakumanga bat kumapi. John itu nutho itu kejerwai. Kadang hak kejerwai kasih jung itang ba translation kam the day kumbu tho janutan. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Kapop, kapenlong iki brio ki balaja no, kum ko sarong orew balaja, kum kalang berat ka balaja, kum kasuka ka balaja. Bau ni unong penem ubakrau, u great savior. Nakakenhun kabadan sispa habakaway kalang berat kaja uik kandai kundai hasem ulai wat ya ka sanu kadan uyat bon kentah uhyar dia kiriat ukiu iki lomban wat sanu kadan kalang berat kabalaja bar bu uhyar I koram jong kiriat kan bau dang wat ila diru place nam bau ndau yo ya kan di kalam berat kabalaja usim ya ka ukit ya ka terpeng uya lam ya ka syasem upelong kejeng kawai ke bakrau oh dia baka beneng ki angel baro kias nolang hakejing yaro hakejing betang bro ble namnak kawai ke mensim jong no pop ke bap hai sho ble ke mensim ke balaja ka pai sho ble ong Dr. Martin Ralph Dihan sipang ka tin pop hakatin pareng sin wang sin just a little 3-letter word. Hakasi rumah pop tang lightly kidak tho. Yet within those 3 letters we have comprehended all the sorrow and grief of the world and the reason for all the suffering, pain, heartache, disease and death from the beginning of human history until now. Kapop tang lightly kidak. Hari hagini ki lightly kidak pop listen ka kitlot ya kejing snowsi, ya kejing kuslai, ya kejing pang, ya kejing sitom, ya kejing pang mensim. Nang tahu ya kejing yapru, nadu kabasdang jong history jong kejing beriu nak pereden hadu mentah. Kejing peniap, kejing le jubor, kejing banbor, kejing bamkulop.
kijing aurea bat ki bon ki kan thup lot hakini ki lightly ki dak tinaw takadaw habang idon kum ni sodong juni kamit ka bagantang kini ki dak ki shin ba pen im nong pop ngiyo i na melde kum ba i u John Newton lesing hakajing im ngila ngimpat le kat bale u John Newton dan jahat kit merau mentah tenre habang yit ila dia habang i la dia nginaong nang pong John Newton ke memori jonga amla ban kan maulud igi bajah di jonga ban amla ban kan maulud ba artli tengah kan mau kapan kong kolong I am a great sinner ngade unong pa ubakrao yit ila jong jing im perkat ya ki hukum ke jong boleh ya hukum ke jong Jesus Christ ya ki boleh kwa ya ki ban le kat no sin bangim la ban le kat no sin bang dang ya sanar pna ya u daki kam ke jongi daki jingmut berkat jongi daki tien di bangi keren daki breu ke bangi ya nya de kam wat ha bangi tip pelen baki jingle jongi kilong ki bepersyak yang bang jong boleh kumi kristan teng kalap do bangi ngishu ngishu snow bakadan kata kaje ke jome kadang ka gris ke jong boleh ka dengi le kum nuru u boleh un maaf yangi ngan le ka mo ndak pai ka pol ngan sapan maaf bau boleh jongi udai boleh maaf ai ngu bakata kalong kajing shisha tambala tho akhtin jo boleh bau boleh umen sim jo boleh un nomele junom badu brio kan don kapor bakaya jong jisne bakaya jong ikan kut barkan don ru kapor kaba ngindayeng khmat khat bishar da fiong atrai ngilong atrai tingila karpate me ong ngilale kumta ta jong me kabakan thumma do migino lambat mengibur kristan ong ngilale kumta ngilalap ngilabalag mesing bukodor sa kahima ka jong me ngilabe ki kesuya ka teng jong me ngilapan khia ya ki bubun ka panga ka teng jong me tamo jisuong em ngami thu ya phi ngapala ban sem pholut ya ki jingmut ki badon haini khtin ke jong chu tang ba snow su jer haba barkhat we nong tho haba puli ya ka tu ka jing tho ka ka jing su lo rulum om boro nga atra ki banyo khima jong le ubu jingli then who can be saved lada ki bala khot kar pak man gasni ki bale shibun ki kam nang ta ju try uji su ong mi thu te manu kan ban lajim hakata kasngi jong kajing bishar ka jong try manu ban lajim ngiem hakipor ka ba ngilanang pensting yak tin pop mentang i khamsan ban kam dikhtien war habangi duai rumah no kajing bakala jongi map no kilat jongi ki sting ba kita kajing bakala ki mistake kijing bakala bat ka pop kila eper kilat kijing duna kijing membiak ni tai kita ngimlak beslor bak ktien pop ka dei ka pop kedan ka balang ka bangan usim kerteng ka bahikai hakat sildi jong ka bagitan ajak ki pop kedan ki mortal sin kedan ki venial sin mortal sin mo di ka pop ka bayalam sa kajing yap venial sin kediki pop ki bamulu malam tu psu thokai no psu gitu am nilai gitu tandai hatok tin beli kai kum ta ka batai kum ta tin beli ngalapuli klem tho hanu bagadan ki mortal sins ki venial sins klem pen pair ka pop ka dei ka pop si sin bangale persya ji kai jong beli kata ka dei ka pop bat ka bainong jong pop ngalapuli men tin beli ka dei ka jing yap ba ka jing yap ka ba social kai for a great sinner the penalty is death. Ba kajing yap kadi kajing yap jong kamen sim. Kamet dengan syat hang. Hak singi bisa makan mipat banik serujokan syat hang klem ing. Tinak takadau ladangi il de kumbangi ngilong. Ngi i bagi long pop ki bakrau. Ngi meman kasngi. Ki samla kirwai. Tang perta ngalabakalah tang suang stur labakalah tang sijam ngalabakalah ulong ruasya mensim ulong oner sela ka jong jing im
ui bulong no po ubakraw kabu khai sila ka jong jing im John Newton ui bulong no po ubakraw nga di banyu la di bangade una po ubakraw kadang ala ban jeng kumne bakal umanta de da ka jeng ka jong play baldang di ban poi sebeneng kadang di ban yo ya jeng bam cukut ru ka de da ka jeng ka jong play ya ka jeng ka jong play la terwa taba bangin yo ban pediang pura ya ka ngidon kam ban yo ya ka jeng saj ya jeng khu ni hip hop ka jong ngidon kam ban ya suk badu play ngidon kam ban IT thamai ya ka jeng im jongi shau Jesus namar Kaya borok begala batai haktin pop benda kijing pang kijing tong kijing jar kijing auria kijing bamman kijing snew jang ke berthai kendu no tang lanu tang lada yau brio lapan khuj la sait no naga pop baro baka pop kam song su kam sno su hakajing im jong u natau ong biang Dr. Martin Ralph Dihan habu kren Jepang jin pau arfu kasau ogum ne until there was sin he added, until there was sin, there were no death and pain and tears. And when sin is finally put away forever, kapop kandon. Bahbadan kapop kanwan kajing yap, kanwan kajing pang, kinwan ki umat, bat ki wibi jen jar jong kajing im. Bakita kin kut tahaba kapop kamdon syu kajing im. Mata wong habau lapan pau ha gospel kajit kitab jen pau arwai saw. Ubelai unyat no ya kijing ja umat bro ni khmat jongki ba kijing yap kan long shu lem ni kijing sosi lem ni kijing yam lem ni kijing pang kan om long shu kita ki bamen shwa ke let lo kata ka de jing tu lupa kini bro kenja tang ha ba ka pop kam don shu ubriu ubalio sait li ya kijing kup jung u daga snam jong khun lang bro kita ki bu yonis uyang te ha beneng nang no kiwan kini o kini kilawan na kajing jar bakrau bakali o saj ya kijin kup juki hagas nam ke jong khun labrat tang kita ki bandan habneng kilawan na kajing jar bakrau ke perthai bang im ke perthai ke badap de kajing jar ki bakrau bat la khot jangi bahabdeng jong tai jar ngi nom complain habdeng jong jar ngi nom no mensiam nomor ublei undon ringkat bat ngi uni ubelai ubamene basikri ubelai bangi IT kejingem udon kat bangi ujan udon nakar kat balai urwai through many dangers toils and sweat I have already come. It was grace that brought me safe thus far. It was grace that will lead me home. Kijing kijing ju borok bang mat kejingem ubelai ulai rap ingi bengin jam haduk ni kesngi badi kejing jong kebanyalam yangi hadu ban dapoi syaka ying syong ne bagita borok kila banlong nama balai bangidon yau niu nong penem ubakrau the great savior utrai jongi u Jesus Christ bandeng lapoi ha katakari ba kibala penpau ni ke saurlong om don syuk ken jau mat om don syuk kajing yap om don syuk kajing susi om don syuk kajing yam leni kajing pang kanom long syuk namar lapin la lut ju nak kapop bat hang te gidon tang kibalio sai khoj na ki pop baro kajig em ka perthai ka de struggle ki para me age u syaitan la da upun syai u jisu kat hadu bun persang ban pen phet yu na kalti jong na upun syai yang ai phi man kasngi da kare ji sha kajing besang ka digim ka bejit il di man kasngi ngadwai men step min miet ngai bakala fil katu bang ong ban le ngamla ban le ngadwai biang apan mat biang la syai singale kum cu ba phile sile phi duai masngi dihang tau ble un bor phi man kasngi pinang san ha kerta pinang san ha jenget pinang san ha jeng dei baru try it is a daily struggle ngamla ban duai lupa mentang kasngi ndak benta ki circumstances bakal jangan duk la syai kasngi ngap duai man kasngi ngap IT man kasngi dak masuk thu bang adeu no po bakrau bang duai hau no penim bakrau batang mau ubala ban ai ya ka assurance guarantee ba ngan sayo ya ka jing im kau bang jukut tikum ta hakan ni no paisni habangin simmen tan ni ka me bang tang ka jung try
ngilong kinapok ki bakrao Jisu long nop ni bakrao ngiwan da kajinget ngiwan da kajing ai tu hu ngine shimanta nakamet bagasnam don ka bor bafla hakamet bagasnam ko jong jukwes kaban pen khia ke jing pang jungi kaban thau thamai ya ka jim jungi met ban masim kabat ai bor ngi bangin im na mar jugu man kasngi ngine shimanta da kajing ai lut prabanget badu blay lengba kini ki dak ke pasu baju met bagas nam jong Jisu un trei phla ha ga jim ko jonga bo jopi ha ga ne kan opai sngi blay un kurku ye ji slok ke belkot nam ta ka burom jong amen tu ne duai u blay bu khpa jongi u ba beneng ngi ai ngu ye me ko try ba i ba me kren hangi ko try lima khtien ka ba em ba khtien ka ba dan bor jong me ko try ba i je sisang ilong kinong pop ki ba jot bat ki ba rem ko try ba i ngim dan hok e ko try ban dawa i ru em na me ko try ringa ngu ba di ka je e jong me ko try ka je e ka ba dap biang jong me ko try ba i kau pen sha bor ngi wa ba de ji lot ka ba ngi don ko try bangi tip batang aja jome ko try kabala banya lam ngi shaka yeng shong ne habnen ko try edik aja jome ko try kabala ya rap ngi hadu menta ko try kaban kershan bor ngi habden kijing kijile kijikendu kije sham baro jong ajing im ko try matangi wan ban ai ti lot ko try ngi dem ko se khma jong ding phna jome ko try shim ti kum bangi ngi long ko try thau thamai kije im ko try ai baka men baka snam jome habangi shim menta ko try kan sat ka pun khot ji pop ji tinget baro na kajim ji ko try kan thau thamai ngi ban mesim utakan ai bor ngi ko try ba i bangin ong me long me utrai ji bo blei jongi bangin la ban pendan bu rom me ko try da kajing em ko ji kiten ki kam man kas ni ko try baga ai bor bangin job ko try ki sum ko meding ki jong ubam man kur hu yo shakri beret jong me ko try ba i ngan pun yo benta hai ni ki shakri ki jame na ni ka me ka bagan tang ko try pun kho ji ti ben tang ko trabi ju ga jing sim ta ji ko trabi age na ni ga mej kan long ka ba me ko try me pediang snop ha ni pan ha ka teng ju try ji Jesus Christ amen no gar pat kan besan ke coba ban weng ni jain tamit nama ala pediang na utrai ia ka balai ti pateng ru api bau Jisu hata kamit hak baladi no yu habolo shim yu pu bad haba ulalangu ula kedia bolong to shim hito bam uni ulang kamet jonga ia ka balapan khain ta ka banta jong pi tole ia kani ia ka ban kan mau ia nga ngaru da ka bakongu yu try da ka burom ba da ka ba aitut il deh bedeng jong jing lot nga simban bam yu ni khupu kung ka dak ka jes lok lang ha ka jing sha shitom bat ka jes ayap ko jong u tu blem ni snei banyarap ya nga ba ding ilang boro be simenta na ka met jong try jong yu Jesus Christ Tusim itu bam, uni ulang kemet jonga, ya balapan kain nak benta jongpi, tole ikan ni, ya kaban kan mau jonga,
to simito bam ni ulo ka met jonga ya bala ban khain na ka ban ta jong phi to le ka ni ya ka ban kan mau yang na ba ka do no sin ru phi ba me ni ku ber fidi ka de khuri ban pau ya jing yap ko jong trai tan down one kumjuk ka khuri hadin ka bam jamit utra jisu long ka ni khuri kolong jutang ka bathamai ka baraka snam jonga yak dia tu le phi kat nu sin ru fidi ya ka ban kan mau yanga ngaru da ka bakongu yu trai da ka burom eu bad ka bait lut il dia bedeng jong jing tlot nga shemandi ya ni khuri ka dak jong jis lok lang haji saya ko jong try jongi uji sukres tu belum isne banyak rap janga banyak hilang boro ki be shimenta naga snam ko jong try jongi kini khuri kalau jutang bathamai pada snam jonga kini khuri kalau jutang bathamai pada snam jonga ya kini tu le phi kat no kanu sin ru ma phi di ya ka ban kan mau yang na bakan do kono sin ru bengi ba me nu ku bal bengi di kene khuri ipan pau yang jing yap ko jong try tat don one na bo try ji suong kasnam ka do jong risha ka jing bam bagasnam jong risha ka jing di jarwa ba me ka do jonga baru badi ka snam jonga uyai sa hanga bat manga hau to simito bam uni lo ka met jonga ya balapan khain na ka banta jong phi to le ya ka ni ya ka ban kan mau yang na baka no sin ru bengi ba menu ku bad bengi di kini khuri ni pen pau yang jing yap ko jong try dan down one tu simito bam ni lo ka met jonga ya balapan khain na ka banta jong phi tu le ya kani ya ka ban kan mau yang simito bam ni lo ka met jonga ya balapan khain na ka banta jong phi tu le ya kani ya ka ban kan mau yang na baka no sin ru ni ba menu ku bal bengi di kene khuri ibn pau jeng yap ko jong try tat down one kum jur ni ko bam jamit try su long de khuri kolong jutang ba thamai ko ba snam jonga
yang dia tolek pi kat no sen ru ba pi di ya ka ya ban kan mau yang na ba ka no sen ru bengi ba mi ku ba bengi di kini khuri ni pen pau yang jing yap ko jong try that on down one na maka do jo kalong dai sha ka jing bam maka snam jo dai sha ka jing di jar ba bam ya ka do jo nga baru badi ya ka snam jo nga uyai sa hanga bat manga hu kini khuri kalau jutang ba thamai ka ba snam jo nga kini khuri kalau jutang ba thamai ka ba snam jo nga yang dia tolek pi kat unusin pidi ya ka ya ka ban kan mau ya nga kini khuri kalau jutang ba thamai ka ba snam jo nga yang dia tolek pi kat unusin pidi ya ka ya ka ban kan mau ya nga Simito bam ni ulong ka met jonga ya bal ban khain da ka ban ta jong phi tule ya kani ya ban kan mau yang na ba kan no sin rup ya bam ni khu pada phi di kani khuri phin pau yang jing yap ko jong trai ta don down one to simito bam ni ulong ka met jonga yang kepala khain nak bentar jong phi tolek ya kani yang ban mau yang trai suang ngau bolong tok pu jong jeng em jar bawan hanga belum pengan su bajar banget hanga menum seliang su lanuru simito bam ni lo kemet jonga ya bala mungkin na kontak joki tule ikani ya ban kan mau ya nga na magado kalau jonga wal sha ka jing bam bagas nam ni wal sha ka jindi o try jisu
Try sulok si Shai Shak ong happy. Lim na piba mi ka do jong khunu briu. Baru hidi ka snam jong u. Him nan ka jing em haladi. Priu no nur baba mi ka do jonga. Baru badi ya ka snam jonga. Udan ka jing em bam jukut. Kan pli pat jiu ka singi. Ka bakhadu. Tang batmai beras nam jong. Ini tu le pi kan ulu sin hidi ya ka. Ini kan mau ya ka. Naba kan ulu sin tu. Pi ba menuku. Pi di kene kuri. Pau dia apa tu try. Kuri lo jutang pemain beras nam coba. Try sulok si Shai Shak ong happy. Lim na piba mi ka do jong khunu briu. Baru hidi ka snam jong u. Him nan ka jing em haladi. Ni kuri lo jutang batmai beras nam jonga. Yang dia tu le pi kan ulu sin lu hidi ya ka. Yang ban mau ya ka. Naba kan ulu sin lu heba menuku. Baru hidi ini kuri. Pau yang dia apa jong try. Tarun down one. Tuang Shai ka jing ba. Beras nam jong Shai ka jing di. Ni kuri lo jutang pemain beras nam jonga. Ini tu le pi kat do kono sen hidi ya ka. Ya ka ban mau ya.
Ini ke khuri kalau jutang berthemai kepada kesenam jonga. Yang ni tu lek pi kan no kono sen phidi ya ka. Ya ka ban kan mau ya ka. Traji sulok si syashang ong api. Nunda pi ba mi ko do jung khunu briu. Pada phidi kesenam jong. Fiamdan ka jing em bam jukut. Lei unonur ba mi ka do jonga. Baru bedi ya kesenam jonga. Udan ka jing em bam jukut. Bang lipat riu. Ka sengi ka bakhadu. Tin jule ko namar. Bagi bam bagi di. Nauju mau siang jong ke jipenim. Mau tahu mau siang jong ke jipenim ulang uturai jongi Yesus Kristus. Try sulan wakado jonga ulang desya ke jingbam. Bagas nam jonga desya ke jingdi. Jar baba mi kado jonga. Badu badi ya kasnam jonga. Udan ke jing bam cukut. Bangat penipat jiu hagasngi. Kabak haddu. Jing it uji sutrai yana hadi kona shirkei bansha bansil spaka mensil
Jing e jong bom la ban ong jing e jong bom la ban ong jing e uji Sutrayanga Om Don Bala Man Jing Suk Bayo Nala Yasan Hakma Uble Kahokasnam Bakon Bashle Om Don Jing e jong bom la ban ong jing e jong bom la ban ong jing e uji Sutrayanga Om Don Bala Ban Jing e jong bom la ban jing e jong bom la ban jing e uji Sutrayanga Om Don Bala Ban Jing Kumenia Haba Ujan Jing Sum Balai Jing Ting Baban Jing Kermesken Daulaman Om Don
Tuangit borok ngila iyo benta lut na kani sakramen jong kajing kwai trai ten re yo kumno kadan kajing kum yai lait ka pen yo benta pi la kalong no ku le na kawain sungo baha ben so ye pen idak dak bara ti ka jong pi na pen yo benta pi tuangit borok liyo benta lut ben kerhu ya kani simenta ka jongi na kamit kebekentang ka jong trai kerpat besan bakin sungo baha ben tap no yoni tain tap mit Pani kapor on khot inusan PS kiri ben bo kajing duai nam ta kiai borok bangila pendep but kerpa dengi ke khot ben suka bagini yang lang Ngenya duai. Kokpa jangi ubah beneng. Ngai ngu yame pamela khot yangi. Bangin ya poi sekani ka yeng ka bakhoj ka bakantang ka jome. Ban mane ban chakri yame. Bat ban yo ban yesimenta nakani ka miej ka jome. Ngai ngu yame ablay nama ka jingej ba. Pamayan ka jome. Mela ia jangan ni kepercayai tak jing ia kebakrau tam. Kata do pamela pa eu kuan meraka marwai. Anwan jangan ni kepercayai pan sim ya kejilong bereu. Pan penimpat ya kepercayai kebajat bar kebarem. Ngai ngo ya metai Yesu nama kejing syak yap kebakordit Allah keding penah. Nak bentah pan sewa kuna nakamta jangi kinong pop bat barakas nam ka jome an sai khoj ki pop jangi bat jong ka partai baro away kat kita ki bala ban pediang me kumutrai kunong pan emu joki atrai an ka por habang layo benesementa nau pu bat naga khuri kabalong kidak yang kamet ka jome pat ka snam ka jome kamera penmi halo ulum kalbari to isnai di arab yang ablay bahang ilayo betan nagini nginyo kabor ka batmai ngila ban kam ie ya me gisi ki por banang wan ruta sitar inyo kabor ya ban job ya ki bor yo baman yo setan bat ngila ban ya le jing ya le ha ga jing em di bawan ha ga jing em ga jongi baman la ka sngi ni doa ya blai kan ni kapor men ker khu pastor sakri jome bla pendap ya ni kam ka bagantang tukar khuru ya ka yeng ka sem ka jong o mi dwai ru ablay nam ta kito reut khot ki batmai la yo ba sim menta ha ka ne ka por lam ba ngi men kar khu ki men pus kem ya ka jing ngai ka jong ki tukar khu lang yang ira ablay reut khot ka balang ka sim menta ka ne por nang ai la ablay ka ban yai sakri me dan buramnya me kalau minang bu yang ini hani kepercay terus ngau ini bangu tu maaf yang ini nabangi pan ini baru agak kerteng utrai Yesu naduk mentah balakar taru amen.
Bagi lapoi si bawa jang jing mani jing ublay ben kurkhu benta borok bagi lamdak bala duai ngin mi ni yeng bangantang ju la baka jing suk ke jang ublay ka bapalat ya ki jing syang phang borok ka mari jai jai gi donor ki jongi ya ki jing mut ki jongi ru khau kuris jisu ngin ben wai no ki jing mani jungi da bang wai ki jing wai ka ba lais pa khatwe lais pa khandai na ka barim Lais Pak Hadway, Lais Pak Kendai, Nakabarim, Bahadin, Jong di Jerwai, berpa di Reverend Elling Score, bayin yalamingi habangi doi lang jing doi try, en pelait lungi dagi jing kerhu penwai. Ablay hame tang hame hi ka donut ka jathai, melong ka pukuri ka jing suk najen jar me pelait. Te nang no nganom di tang me mela pendap, ki pukuri ka perthai ki pe yanga kemla ya rapa jerwai ka balai spa kadwai las pa khandai na kabarim Ablay hamitang hamihi kadonut kajata Jing im na jenjar me pelai te nang no nganom di tang me mela pendam kipu krika berthai yang akim la ya rab kipu krika berthai kipai yang akim la ya rab ngasnya yang yaki baim hameki ya kersai ngawat ki jengken shobuneng de hajat ki lapoi sur thamai ban ri wajam ngala uram you blay ba ulai kajeng pen hun yang Tom ki babe yanga shame ban pet ban re ngadon ka bentah boneng pangam paju Jong me yang atik na kari Henry kak tiblah mong jong me yang
hamitang hamihi kamen sim kalahun batsam dong keleng ayos ngo giktin sawa babun melong kabenta jong atrai ki hajar ki perda adka jing yaro kan omwai hadoki ataba adka jing yaro kan omwai hadoki ataba. Ini orang jing depai utrai. Ko pa jongi ubha beneng. Long bakut kerteng jong me. Wan gihima jong me. Long gamon jong me. Ha kendo bah beneng. To air mentaj king bam jugi. Kibala singi singi. To map rungi ringkang jugi. Kemarungi map kibala sni rugi. To ilami shimpan shairu. Dai sumarangi ini wasni. Nama jong me long kahima. Kabor bat kapuram ru halakarta. Amen. Batu ai kucing ai kabadap yang kujung Jesus Christ. Wa kujing ba kujung plek pa phalak mayan. Bat kum jo kujing pasat bor jipetingan musim bakho jong play. Kini buat bat ngi ibai pe ibai. Wa kum kapalang hi. Bat kubai bangai besakri me kalak slak perthe. Nadu meta album jukut ruhi. Amen.